jinglong jong i ha ka imlang ka sahlang. Te ha kane ka janmiet, ka jingkhublei ïa phi ki manbei manpa, ki khon khynroo, ki nongkitkam shnong, lada em ki nongkitkam jong ka balang, kiwa ïa em ha kane ka jingïalang. Sngewkmen ha ka u ïoh u ïoh ïa phi, wa em phi ha kane ka ïung shnong ka jong phi, ha ka u ap u sñiaw ïa kane ka warta kaba i wanrah ïa phi kam ki nongshong shnong ha kane ka shnong Deiñsngewsih. Ïoh phylla ba phi, wa ïoh phi wa em i shi 78 ngut hi. Ka jinglang luti jong i sha ki shnong khian lai 78 ngut, sha ki shnong heh lai 20, 30 ngut. Ju em u lai kam iwei tawan ki candidate. Wa manda poi sha ki shnong thaw jong ki, lane kita ki nongkitkam, lane ki nongkreh kam jong ki leh, mut da win ki shnong ka thaw jong ki. Da ïoh ki da wan, kam u wan kine ki er ïong er ngin. Te i wan i kam kata ka lyer pyngngad. Wa jai leh ha ka ïoh, ïa chem, ïa klam, ïa syllok, wa phi kam ki paidbah nong. 26 tylli kiwa nga ju lai luti ïoh ha ki 66 shiliang. Kita kiwa duk, kiwa duk. Ïoh, oh, ïa kine ki 26 tylli kine ki mat, wa da sai jong paidbah. Wa kiwei tawan ki candidate, ju wan ki ha shnong jong phi wa u ei ïa kine ki jingthoh. Ini to i kular jong nga. Te kane ka jingmih shakhmat jong nga ha ka wow ei ïa kane ka jingkular lyngba kane ka jingthoh jingtar, wa toh i lai i da ka jingpynshai paidbah, ym em u rah ïa ka spah ka phaw, ïa kata ka lak ka klur, ha ka wow u li ei, u li sam, u pynman kata ka jingïada ïa ka jingïatoh kane ka kam politics. Te lyngba ïa kane ka 26 tylli ki mat kiwa nga u pynsñiaw sha phi kam ki paidbah nongshong shnong. Lada phi sñiaw ïahap jingmut phi ïa kane ka jingklam jong nga, wa man ka sur jong phi, wa phi kam ki paidbah mih phi klam. Katba kam te nga mih shakhmat wa klam ïa ka jingskhiat neibynta ka jingmyntoi jong phi kam ki paidbah nongshong shnong. Te ha kane ka por, ka bynta kawa nyngkong ha wa nga mih shakhmat kam uwei na u nongïaleh ïa kane ka kam nongmihkhmat. To wa ïoh wa hiar ka ïoh ka kot ka khaïi ka pateng. Ka shnong dei ka shnong wa da rim, ka shnong wa ïoh wa em nam, wa ju em phi ki nongmihkhmat. Te katwa dang mih ki sngi ka jingku ha kata ka khih ka khan, ha ka man bru ka long bru jong i, ïoh i ïa sakhi. Hynrei ha kine ki 10 snem, ha kine kordit ka jingkyrduh ha jingïatoh wa kam khih kam khan ka jong i, kam kita kiwa duk wa duk, kiwa bylla kiwa bsngi, ha kata ka jingkyrshan ka jong i ïa ka ïung ka sem ka jong i, lyngba i khih i khan, ka khaïi ka pateng ka jong i. Ïoh wa i ki khon ki nat ka jong i dang kwah ki u lai skur, dang la kwah ki u pynheh kyrdan. Neidaw wa hiar ka ïoh ka kot ban ka duh ka kyrduh, ym ye de i u pynlai pynstad tip i ki khon ki nat ka jong i. Ka khih ka khan ka kwah i u pynheh pynkmai, ym ye de i u pynheh pynkmai. Ka ïung ka sem ka kwah u pynbha pynmiat, ym ye de i u pynbha pynmiat. Neidaw wa hiar ka ïoh ka kot ka khaïi ka pateng. Hapoh kane ka jingïalam jong kane ka sorkar MDA, ka ïoh ka kot jong i ha Meghalaya da man ka wa hiar bha shatri neidaw wa kjit ki ïa kata ka umsyep, ïa kata ka hok ka jong u paidbah. Te katba te nga wan noh shakhmat ha ka wow kyntu kynrong ïa kane ka khaïi ka pateng, ka ïoh ka kot, ïa u dap ïa u biang, ïa u hoi ïa u poi, kaba ju man i ka ri kawa kyrkhu Blai i da ka spah ka phaw. Hynrei man pynban i ïa ka jingjynjar kamni kaba man i. Ka bynta kawa ar, ka jingïatoh ka jingchem jingeh ïa ki paidbah, jingïatoh ka bording electric. Ka sorkar India lyngba kane ka Sokkhaya scheme da ei ko ïa ki shnong ki thaw ha u ïoh ki ïa kine ki light, ki light wa duh, ki light makna, lane kita ki light wa biang u ïoh i ha ki shnong ki thaw jong i. Hynrei sawsih u chem u ïoh hapoh jong kane ka Sixth Secretariat jong i, dang bun ki shnong wa dang shong dum. Phi hi ne dei shlalu em bha phi kam ki shnong kian leh ïoh light phi kamni. Hynrei ini da dep wa la ha Wahsarang, wa la sha dei sha tlang, wa la sha ki katto katne ki bynta jong kane ki shnong wa em hapoh jong ka Sixth Secretariat jong i. Mem light kine ki snem ki snem. Sah dum sah lyngngoh ki kam ki bru, ki kam ki bru beit, kam ki bru khloo. Te katba te em kam kine ki bording electric wa i ïa u pynstad pyntip ïa ki khon ki nat jong i lyngba ka pure ka puthi, wa ïoh ïa ka jingche. Ïa u pyndap pynbiang ïa ka ïung ka sem jong i, u ïoh u chet u tu lyngba kane ka bording electric. Hynrei phi ïa tip ha phi shini, kane ka suchen kawa ei thaw u pynpoi um sha ki shnong i, wa man tang kine ki jingpynbeit donhi. Te hynrei ïa ka jingstad jong phi kam ki paidbah da ïoh phi, da chna phi, da tip phi. Te shong sa ka jingbishar jong phi. To nang to na kane ka politics wa i im ha kane ka por dep to ka wa chaklia. Ka politics lane kata ka kam sah ma sah ma, ko ïa bam sap, ko ïa bam phong, ha jingïatoh wa ka jingmyntoi jong i. Ka bynta ka wa shu ha jingïatoh wa kane ka thaw ha jingsumar. To phi nini na dei shlelu, da ïohi phi u lai hangta ha Rymbai BC. Da rap jan phi, da rap ïoh jingmyntoi phi. Hynrei naduh u upgrade ïa katai ka Khliehriat CHC sha ka Civil Hospital, i dang ïoh luti wa to wa ïoh kane ka Rymbai sha ka kyrdan BC. Ïoh rap bha rap miat, ïoh rap ïoh doktor, ïoh dawai, ïoh ïa kata ka jingshakri wa bha. Hynrei haba peit ïa kata ka jingtlot, ha kawa wanrah ïa kata ka jingmyntoi, ha ka jingïatoh ka nang ka jait, hapoh ïa ka 6 Khliehriat, hapoh ïa ka East Jaintia Hills baroh kawei, man ko wa tlot, wa duna, wa duhnong ïa i kam ki paidbah. Ka bynta kawa san ka jingïatoh ka luti ka syngkeiñ, kane ym boi ïa batai de namar lada peit na u kut Jaintia sha u kut Jaintia, u ïoh ïa ka surok wa ïoh ma. Kawa ka sorkar, me u peit bniah ko ïa ka jinglai beit ïong kata ka luti ka syngkeiñ, ko man ka thied snam, ka bud lum ïong ïa u paidbah. Te haba peit ïa hapoh shnong poh thaw, peit ïa ha kano kano bynta, ïoh em ka jingtlot ha ka ïoh ïa kata ka roi ka par ha ïatoh wa ka luti ka syngkeiñ ha ka shnong ka thaw ïong i. Te ka bynta kawa hynriew ha jingïatoh wa ka thaw pure. I kiwa duk, wa duk, ym ïoh iwa pynlait skur i khot ki nat ngi sha ki dei skur private, sha Jowai, sha Shillong. Em kam i ïa kane ka skur sorkar kam kane ka JNV wa em Rymbai. Nwa toh da em campus, nwa toh da heh, da kmai ko, da ïa ïoh i khot ki nat ïong i lai pure. Hynrei naduh wa wanrah ïa ka, ei kane ka shnong Rymbai tu ïung tin wa u sdang i. Te ne hi tut hi. Ar em kata ka jingpynheh pynkmai ka man ha Mukhla, ka man ha Mawphlang, wa ïoh suk ïoh tynnat i. Ki khot ba duk ba ïoh ki u pure ha kata ka jinglah ïong ki, ka bei u pa u pynstad pyntip ïa ki. Phai sha ki government college, phai sha ki residential school, wa ju klam na ka por sha ka por, kawa leh beiñ ïa kane ka, ïa ka district ka ïong i. Ha kawa da dep shna, ha kawa da dep tei bha, da mang pisa da ki klur klur tyngka. Hynrei ym pynkreh kam, duh jingmyntoi i ha ka liang ka pure ka puthi, ha ka jingku ïong ka jingnang ka jingstad. Te ka rukom te wat ïa ka jingskhiat ha u wan na hini, me wan na u rah ïa ka khubor kawa thok kawa jler. Wanrah ïa ka khubor kawa hok kawa skhiat. Te phi, ka u paidbah nongshong shnong, ka u paidbah nongthap vote ïa ka 6 Khliehriat. Wat ïa ka jingskhiat ha jingïatoh kane ka jingklam ka ïong nga. Ïoh chem ïa tynre ïa ka jingshah ïa conswet ïong ka dong ka thaiñ ïong i. Ka bynta kawa ñiew ha jingïatoh wa ka jingwam lai jingïarap. Sha ki paidbah, kynnoh ïa kita ki minister, kynnoh ïa kita ki MLA, kita ki nongmihkhmat ïong i. Wa ar poi sha ki paidbah, ïa bang ko ka. Wa kjit ko ka ka hok ïong i. Te nga khana phi ka daw tynre. Wa i leh man kamni. I leh poi sha ki paidbah, i leh ïong i. I leh hap iwa sngewsih. Wa ym ïoh jingïarap na ka sorkar. To nei daw wa em kita ki bru pyrdi. Lane ka wa ju tip bha ïa shini sha i, wa ong i ki leader nga. Te nga ha kane ka jinglai lynti ïong nga ngam thung leader. Naba ha ong leader to nongïalam. Nga to leader ïong phi. Mo em phi kita ki wi, kita kiwa hapoh ïong nga u man kita ki nongïalam. Nalor wa nga mano. Te em ki nongpynlong pynlang, ki ong i ki convener ïong phareng. Em ki volunteer i. Hini ha shnong phi lane sha shnong i bru, kiwa u kreh, kiwa u ïa pynshai pynsngewthuh ïa ka nongrim. Ha jingïatoh wa kane ka jinglai lynti ka kam te nga da ïoh ki paidbah ki rit ki ria kiwa bun ki bru kim kwah leader ïa ki kane. Te ka kam te la ei phi tu kot ko ïa phi ïoh ïa ki number phone ïong nga ko ïa phi phone marmet marmet. Mbo chke ïa phi na waheh chnong na chairman chnong lane na ki ma ki woh ïong phi lane ki ïa phi ïa klam ïa ka jingeh. Kawa phi ïa chem phi ko ïa phi ïa tei ïa slok ha jingïatoh wa ka kam roi kam par ha imlang sahlang. Ka bynta kawa phra ha jingïatoh wa ka ïoh kam ïoh jam ïong ki khon khynroo. Ka jingïoh kam ïong ki khon khynroo ha kine ki sngi man da lai ki sha kata ka luti kawa dum lane sha kata ka lawei kawa dum. Wei leh ong kam te lada stad da tip ki khon ki nat ïong phi. Kan ong man i kawa dum kawa dum kan ong ïoh pisa ki kreh. Te i khon ïong i ma stad kan stad leh man ïoh kreh ki kreh. Te lada rap beit ki khon ki nat ïong i, ïoh pisa ïoh thied, ïoh ki ïoh kreh i. Te ka dei kam te, ha jingïatoh wa ki khynnah pure, kiwa da em ki kyrdan ko pher ko pher, kiwa kwah u ïoh kam ïoh jam. Hynrei kat wa ïoh pisa ki, kat wa man kiwa duk wa duk, duk jingkyrmen ki, ha kane ka district, ha ka poh constituency. Ka ruh kam te nga ong ka jingïalam ïong phi ki paidbah ïa nga, u man ka u MLA ïong phi, wa ïa kane ka DSC, ki kam bamsap, kine ki kam bym khun, kiwa mih ha ki office, kiwa pynduh jingkyrmen ïa ki khon khynroo, i pynduh pyndam noh ïa ki shisien don. Te ka ong te ka ïoh kam ïoh jam lada phai haduh ki kam sorkar, haduh ki kam private, cha ki company, cha ki bank, kiba pher ba pher ba em hapoh ka district yong i, ïoh ki bru nabar ba ïoh kreh. Wei la ïoh kreh ki bru nabar. Wa toh wa ki ïoh pisa ki pher. Em ki nongmihkhmat yong ki, kiwa chkeh, kiwa man minister, thap bru ki chini cha i. Katba ki nongmihkhmat yong i nan, ang te pat ki khmat eh, wa ïoh ka bru wan kreh ki nongkreh hapoh kani ka district yong i. Te ka dang te, nga mih shakhmat te mynta u pynbeit pynsut ïa ini i jyrwit jyrwat, iwa mad i ha ka ïoh kam ïoh jam, kam i khon kynroh. Te phi ki bei ki pa, ki payu para, kiwa em jingkitkhlieh na bynta ki khon kynat, ko da stad ko da tip yong phi. Ïa kreh lang wa ka Voice of People Party chirup wa nga kam u candidate yong ka, khnang wow ïeng wanrah ïa kata ka jingmyntoi wa jan sha u paidbah ha waroh ki liang. Ka bynta kawa chi, ka bynta kawa khyndai, ka jingngop yong ki khon kynroh ha ka dih ka bam, ki man bei man pa, kiwa dih kiad, kiwa dih drugs, em kam i ka thaw jingsumar, wa manda ngop ki pli ha kam kitu ki jingshah teh shah khum. I ka chnong, i ka balang, mih i shakhmat wow pyrshah ïa kini waroh. Hynrei em kam i wow pynduh jait ïa ka, em kam i leh ka thaw jingsumar, ne mynta u ei ïa ka jingïarap ïa kitu ki paralok kiwa em kam hapoh kani ka dong ka thaiñ yong i. Nga wa ïoh wa klam ite, ha man la ki chnong, ki man pa, ki man bei, ki khon kynroh, dap 20 snem, rap mad ka jingeh, dih bam kyllon. Wiar bru, wiar ka yung ka sem jingjar, kan ong te hap chna hap tei shwai ïa ka longyung longsem yong i, ko chkeh ko pura, ïoh ka imlang ka sahlang yong i, wow hoi wow poi ha ki por kiwa da wan shadien. Ki por kiwa da wan shakhmat. Ka bynta ka phaw jingïatoh wa ka jingeh ïa nonghikai. Kaba ong phi nga toh nonghikai. I hikai i pynstad ka tini khon kynat yong phi, ka tulop ym ïoh. Mane li pan tulop u shu leh beit ka sorkar. Wa pynthiah ka surok, pynthiah miet, wa bah khon bah nat, u chah bom chah chong. Ka sorkar kawa synshar ïa kata toh ka sorkar kawa kwah wa i ka i paidbah waroh toh man ki sniang. Kwah wa i man waroh kita ki beit. Kawa leh beit ki nonghikai kiwa man ki nongchna ïa kita ki chlem jingstad ïa ki khon ki nat yong i. Lada ki nonghikai ki hikai ki mih MLA, mih minister, mih officer, mih kino kino kita ki bru heh bru aiñ. Hynrei ïoh em ki nonghikai, mih ki bru heh bru aiñ, ki bru em burom ha jingïatoh wow ïa ka ri jaitbru yong i. Te kan ong kam te em kam wow tip i ha jingïatoh wa u burom ïa ki nonghikai kiwa man ki nongsaiñdur ïa ka lawei ki khon ki nat yong i. Ka jingeh ïa ki ASHA, ki Anganwadi, ki nongchet ki jasngi, ka kam ka heh ka heh pynkit ko phi, ka jingsuk ka khian ka khian. Nga la ka toh jong man dei ka lai. Nga cha nga phone ki khon kynroh ma i kwah license da tip ïa ka ri. Ong i leh em kam license phi du ka ri por shuwa election. Ong i wi por ma phah leh ïoh pisa ka 4-5000 leh wa i. Ka te por election te u li pan ki candidate. Ha ko ïa leh license ong ki. Ha ka dor wa 1000 2000 ïoh license i. Hap i wow thied. Ka mo haduh 4-5000 wow ïoh ïa kini ki license. Ka lawei wa dum ïa ki khon ki nat yong nga yong ki kum em puræ puthi. Manda tip ïa ka ri leh ïoh license. Manda ïa ka ri sha wah chaneng, chah kem, chah pynshitom, chah fine. Jingjar ri kam kita ki nongïa ka ri, ki nongbylla, kiwa im sngi ha ka wow bylla, wow pyndap pynbiang ïa ka yung ka sem yong i. Ini da dep 2 snem ma ki ka lockdown. Wan ka Labour Department sha chnong sha thaw i lyngba ki dorbar chnong ong pyndap uniform. Ïoh ïoh phi ïa kata ka jingïarap ka sorkar, ïoh khih ïoh khreh ïa phi. Ïoh buh ïa ka dor ka mur. Ïoh biang ïa phi kam ki paidbah, kam ka jinglah jingïohi ïa phi. Hynrei manda kut itu kut kiew. Mem dim chem bi lada thoh lada wad ïa leh. Te kan wan te ïa jingstad ïa phi kam ki paidbah u char. Ïa kam kini i waroh kiwa ktah ïa i ki rit ki ria. Kan em ko u ïarap i. Hynrei em nongpynkhreh kam ïa ka, ka wan te ïoh jingïarap i na ki jingem ïa kini ki aiñ bapher bapher. Ka bynta kawa 14, kawa 13 ha jingïatoh wa ki office kreh kam wa ki nongkreh. Hini hapoh district yong i hapoh Secretariat, i nini na nongkyndong ni i, nalor waduh waduh i, soh ki kata ka khaii pateng na kti yong ki. Ïoh prospecting license. Uni u candidate yong ka NPP hini ha Wahsrang 100 hektar. Manda ti kylla leh ko ka ni lum ka wah daw ïoh phi wa mad phi ka wa mad kita i pat chitai chnong chitai cha Narpuh. Kam tu kylla leh ko ka lum. Dei mynta hi cha myndi ti 135 hektar. Pa ïoh uni u minister ko da ïoh. Ka ki mo ïoh ki dei leh ki paralok ki ka ha UDP wa ka NPP. Hani hapoh Secretariat, lada jop ka UDP ha TV, wa lada i hi wa pynjer, em ko ka luti la i hi wa pynbha. To naduh tip ïa u pynjot khlem da tip ïa u pynbha. Te u thuh shibun ki lad, u shna ïa ki policy kiba biang ha jingïatoh pynim ïa kine ki sawdong sawkun ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ka bynta kawa 18 jingïatoh u pynku ïa kine ki kam snoh ki pyrthai. Mynshuwa i ba la ki sa khriam, i ba la ki sa bhoi. Kata ruh ki bhoi ki khriam ba wan shane. La ki sha Bala, la ki sha Mutong, sha Khailong, kylleng ki thaw sha Bataw. Wow li pait ki shane shapoh constituency yong i. Wa toh i em ki thaw wa miat miat kiwa pynku ha jingïatoh wow ïoh wow kot ne ba ka khaïi ka pateng yong i ïoh kam ïoh jam i. Hynrei hawa pait i ki jingïoh jingtoi ïa ka hok yong iwa duk wa duk, i kiwa ïoh i kini kiwa duk wa duk, chah ïoh beiñ chah ïoh rem i bun sien ha kini kiwa ïoh kiwa la, lane ha kitei kiwa heh spah lane ha kitei kiwa em bor. Te nga ong ïa phi ki paidbah, nga mih shakhmat wow ïeng wow man u te u sur yong phi. Lada em kano kano ka jingchah ïoh beiñ, ka jingchah khnang beiñ, lada ha shnong ha thaw, lada im lang sah lang, phi ki pan bor ki re, ki shu la shu psiah shu kreh. Dei te la phah ki kynhun niam, ki kynhun kreh mon sñiawbha, ki seng khynroo, ki seng bhalang, ki seng kynthai, ki self help group, ki VO, kiwa em ha shnong yong phi, ki committee bapher bapher, ki club. U ïakreh lang i ha ka wanrah ïa kita ki jingkylla. Ym ye u wanrah da u heh shnong, da u chairman shnong, da kita ki member na ka committee, da em kam ïa ka jingïakreh lang hapoh ka shnong baroh. Khnang wow ye ha ka wanrah ïa kita ki jingroi ki jingpar ha ka shnong ka thaw yong i. Ka bynta kawa 21 ha jingïatoh pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur. Naduh i por mynshuwa nga ba ju tip ine i dei sha u, u Tudie u Ma Sawang. Ju tip ka dei u Tudie sha u kam wi na u bru u rap ka khmat na kane ka dong ka thaiñ yong phi. Ju khana shibun kita ki riti ki dustur kiwa ju mlien phi ha kane ka dong ka thaiñ yong phi. Kawa synshar shnong synshar thaw, pynlait beit pynlait riti phi ïa ka man bru, ïa ka man shnong man thaw yong phi. Te lada im ka riti ka dustur, im ka shnong ka thaw. Im ka riti ka dustur, im ka ri ka jaitbru. Te ka dei wa te hap pynneh pynsah la ka jong ka jong ka jinghikai u heh u rim. U pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur yong i, khnang u im ka ri ka jaitbru yong i. Te ka dei te poi sha bynta kawa 22, u kyntu ïa kane ka kam ïalehkai sports hapoh ka district yong i. Kane toh u ju klam ha. Man man poi election, la i li sam uniform, la i li sam boot dat bol, la i li sam bol, la i li pynman fete, donation 10, 20,000. Katu mo ka luti kawa ki khon khynroo yong i wa ku ki kam ïalehkai sport. Hawa ka madan ïalehkai shiput shiput ka kti. Te ha jingïatoh wa kane ka kam ïalehkai sport i hapoh Meghalaya, tlot kane ka sport policy yong i. Ka ong te duh mynsiem kine ki khon khynroo, ki nongïalehkai sport, ha kaba ïoh kam ïoh jam ki lyngba kane ka sport quota hapoh kane ka sorkar yong i. Te ka ong te i u pait bha, u pait bniah, u pynbha ïa kane ka rukom kreh kam, dei u wanrah ïa ki indoor stadium kiba biang, dei u wanrah ïa ki outdoor stadium kiba biang, ki thaw ïalehkai kiba paka kiba pura. Ha jingïatoh wa u kyntu ïa ka kam ïalehkai hapoh ka district ka yong i. Ka bynta kawa 23, ka bynta u pynduh jait ïa kane ka kam bam sap bam phong. Lada kano kano ka jingïabam sap, lada hapoh VEC, lada hapoh balang, lada hapoh shnong hapoh thaw, waroh waroh ïa sngewsih. Wa da bam sap ute, wa da bam sap ute, wa da bam sap ute. O, da hiar ka shnong ka thaw, da hiar ka balang, da hiar kane ka imlang ka sahlang yong i. Te ha kane ka imlang sahlang, ha kane ka kam saiñ hima sima, ka kam synshar khadar leh, to u tip ïa u sngewsih. Kam u sngewsih wa jia hapoh shnong hapoh thaw yong i, lada em kano kano ka jingïabam sap, ka jingïabam phong. Ka jingïa pisa 500, 1000 ha por election, katu to u luti yong ka jingbam sap bam phong. Ko im sngewthuh ïa ka phi paidbah. Poi ki jing i ong i hok bai nasib. Hok kane bai cha. Hynrei ha ki em dor ko. Thok pyrtuit ki. Wan i da dep ei kata lah kane shnong dei shnong lu. Ym bo ei jingmyntoi dei ki da dep ki thied. Kata to wa ju pait poh wa ju ñiaw beiñ ni ïa ki paidbah nongshong shnong lyngba ka jingshishur shidur, lyngba ka jingbha mynsiem ka yong i, wa ngi ngop i ha jingïatoh wa kane ka jingla luti ha ka kam mih kine ki kam bam sap bam phong. Nga ju ong paralok nga ama ei ba cha. Te ei ki shi 50 tyngka. Ïoh dih cha ong i, mai ka mani mo dap dih cha. Ka mani mo jai te khuri dih cha bi. Ong i che 500, 1000. Ong de tip di bor ki di bile. Dap kare 500, 1000. Te kane ka bam sap ka bam phong. Ko i sngewsuk i. Ko wa i mlien i. Dei luti ko pher ko pher. Ha ki shnong ki thaw ïong i u psiah khlieh ko. Te ka ong te i wan i pynshai phi. Wa ha kane ka bam sap ka bam phong. Te ïoh ka bru ong i ko beit, ko dum, ko kwah pisa, ko lalot. Ha, mem kam u leh bha, ei ba dih pisa por election. Him kabu ki ïa kane ka Jingkait yong i u bamsap, lyngba ki dei bai cha, lyngba ki dei bai bai bai, u bun jait. Ha kawa im saw thung saw thaw de, ha kawa pyntoh pynbiang ïa u paidbah. Te kane ka jingbamsap wanrah ko ïa kata kawa ong i ka politics kawa jakhlia. I leh jakhlia ïa ka politics, wat toh ïa bamsap i nong jakhlia ïa ka politics. Te lada dam i bamsap ka politics kam jakhlia ko. Te ka ong te im leh ni, im wan ni ha kawa pynbamsap ïa phi, hynrei u e jinghikai ïa phi. U ïaleh pyrshah ïa kane bamsap, khnang u ïoh ïa kata ka synshar ka khadar, u khuid u jingnger. Bun leh ha kane ka shnong ka phi ki para bangeit. Nga ju ong nga pule ïa katu ka kitab, Deuteronomy. Ïoh chem phi tu kumno ïaklam, kumno hikai. Ha jingïatoh ka bamsap ka bamphong. Ïoh lait ïa kine te i chah teh chah kum. Ïoh lait i man bru ha kane ka bamsap ka bamphong u i da mad i. Wa da chah kset i. Ha kata ka jar ko im ïa di phi sa san snem. Wa u ïaklam ïa ka hok ka nongrim ka yong i wa em kam i ka paidbah. Te ka ong te kane ka bamsap man ko ka kruiñ. Man ko kata kawa kjit, kawa bam, napoh napoh. Dei mynta hi, shisien ka sngi, khlem i kamni kawa man, khlem ka imlang ka sahlang, khlem ka roi ka par, khlem kata ka chongsuk ka chongsaiñ, khlem kata ka manbha, ka manmiat, ha ka dong ka thaiñ yong i. Te ka bynta, kawa em kam ha ka jingla luti yong i kam ka Voice of People Party. I ong e lad ka Voice of People Party shisien. Em i 18 ngut ki candidate. Lada jop i waroh, wow ïoh i psiah ïa ka assembly. Ki wa bamsap, ki wa bamphong. Kine ki wa kjit, ki wa umsyep. Ïa kane ka hok ka yong phi ki paidbah. I u sai, lada mynta u pynshitom leh ïa ki. Katkam ka aiñ, ko ki leh beiñ ki. Ïa u paidbah nongshong shnong. Te ka bynta ko ar u shu ko wanrah ïa kane ka jingkhuid, ka jingjngir. Ha ki dong thaiñ, ki shnong ki thaw yong i. Ïa u Rymbai, ïa u Khliehriat, ïa u Pung, ïa u Sohkymphor, ïa u Ladrymbai, ha Ladrymbai Khliehriat Pathan, kata mynta la i ïa ka jhep. La ha surok, poi ka jhep. Ha ki shnong ki thaw yong i, da leh ki lum ki wah, ki wa noh jhep pathar i. Daw mih ki sam ki wa bun jait ha ki jingïoh yong nga, ha ka pateng ki wa wan. Jakhlia yong i, ïa ka sawdong sawkun yong i. Chwa u dei por ka district yong i u mad ka jingsarom. Kam u mad ka West Jaintia Hills, ka nongbah Jowai. Da mad ka jingsma ka jingtung. I leh kwah i u mad, kam ni kam u mad, ki wi tuan ki paralok. Ha wa lai phi na Khliehriat, cheni cha chnong yong phi na ta na Musli. Poi phi tu hai tri ken, msaw i phi tang rin mesin. Ka jingsñiaw ma ko, ka jingsma ko saw te. Ko rin mesin ko ïoh kjut ïoh sam i, lyngba kine ki jingthang pathar, ki jingnoh pathar ïa kine ki jhep ki jhur, ha ki lum ki wah, ki wa buh jingma, ïa ki imlang sahlang i. Hi leh klam shaphang ka khuid ka jingnger. Shisien wa da em ka khuid ka jingnger, em ko ka nang ka chait. Manda em i ka nang ka chait, em i ka kata ka spah ka phaw. Lada thap ka saw, hapoh pla yong nga hi 10 lak. Lada ka poh yong nga 14 ma 14 ko. Aru em jingmut ko te em spah. Lada ngam ïoh ka nang ka chait. Te ka rong te em kam ïa ka nang ka chait, ha ka jingim ïoh ïa ka duh la da duh ïa la. Ïoh ïa ka nang ka chait sñiaw ïa kamwa, mad ïa ka jingkyrkhu, ha ka jingim ka yong i. Te lada mad ïa ka jingkyrkhu shitom, lada ïoh ïa ka ïoh leh, sñiaw ïa man ka jingtim, ïa i kam ïa bru hi ni sla pyrthai. Ka bynta ko ar san, ko wanrah ïa kine ki training center, ki coaching center, kine ki skill development center. Ha kawa i ki khon ki nat ki yong nga ki yong phi, ki khon khynroo ki wan jop lai dait mo, na kine ki chnong yong phi, chi wi tawan ki chnong. Ïoh lai phi lai dait mo, lai training noh wa u ni u lai kreh wiring, lane electrician, lane u fit pipe, lane u kreh mistri. Hynrei ka thaw e training lane ka thaw e jinghikai por district yong i mem ka. Ne daw wa ki nongmihkhmat yong i ym pait ki ïa ka jingemkam ko naduh na tynre, ko i emkam u ïoh i, ko i emkam u tip i. Mane dep ki khon yong i u puræ class 12, lai puræ BA, waroh waroh i lai doktor lai engineer. Nga ong di u em ïa kini ki coaching center, kini ki career guidance center, ïoh hikai ki khon ngi. Dei me li chna bom, dei me li chna suloi, dei me li chna dawai, dei me lai chitu chini, ntok ïa lai waroh iju iju. Hawa manda poi ki khih ki kreh wa em kam shapoh district yong i, hawa wan ba kini bru na bar. Wa i mem bru i. Wa i mem bru i wa mem tip hikai. Ïa ki paid nongshong shnong, hapoh ki district wa mih, ha ki bynta wa pher wa pher, ïoh dap ïoh poi, ha waroh ki liang, lyngba ki jingïoh kam, ki jingïoh jam, ki jingem, yong kini ki training center, u man ko ki jingkyrkhu, ïa imlang sahlang yong i. Ka bynta wa 26 ha jingïatoh wa u pynïoh ïa kini ki lad jingïarap cha kini ki em jingduna khot met. Nin psiah ha uwi ka yung ta Khliehriat. Ïoh ïa uwi to u khon ïa kata ka yung. Ka wa da em haduh 14 snem kata wa em ha pyrdi kini ki jingduna. Ka wa duna ïoh jingïarap na ka sorkar ha jingïatoh wa kine ki bru em jingkyrmen ban met. Te ka wan te nga klam na bynta ïong ki. Ïoh ki plie u kmen, ïoh ki u sñiaw em mynsiem. O mi utu ma da u pung ma da me. Klam na bynta ka jingeh ïong i u em jingduna dkhot met lada em ini chnong ïong ki le. I u burom ïa ki. Ïoh ïarap i, ïoh dap ïoh poi, ïoh im ki kam i im lang i. Neibhah kim em bor ki u khih khan kam i, ki u biang ki kti ki kjat, ko biang ki khmat ki khmut, ko biang ki bor pyrkhat bor pyrdaiñ. Em kam ïarap i kam kitu le, khnang wa u myntoi lang waroh ha ki imlang sahlang. Khlem da em kata ka ñiaw khmat ka ñiaw shiliang ïa uno uno u paidbah nongshong shnong. Te ha kini ki por lyngba kini ki 26 tylli kini ki mat kiwa nga wanrah sha phi ki paidbah nongshong shnong ïong kani ka shnong Deiñ Shlalu. Rah ïa kitu ki kot ki sla, pyrkhat sani ïa kitu ki nongrim kiwa nga pachat sha phi. To ne kini ki jingemkam ïong phi. Lada to kini ki jingemkam ïong phi, sngap ha u kyrchan nga ha kani ka 27 tarik, dei wa thap phi ïa ka mohor ïong phi, ka symbol ïong ka VPP to ka prah. Nga ïa jat kini Deiñ Shlalu dang ïa bun ki yung wa dang prah. Te ïoh ïa kynmaw phi katu to ka symbol ïong nga. Wa ju ïa peh khu phi mo, wa ju ïa pynemkam ïa ka rep ka riang. Te katu to ka symbol ïong nga, u ïa khñiot phi. Khnang wa u ïoh u poi kam u MLA, ïoh u ïoh u pyndep ïa ki 26 tylli kini ki mat. Ong ki paidbah ïa nga kat kini 26 tylli ïa ka le. Ong sa 26 tylli le ïa hi. Wa hi le ïa, wa to ngam ïa le ïa sa. Waroh ka hok ïong phi to sha phi ko. Kam ju ong ka shi tyngka ngam ïoh wa ïa phi. Te ka shi tyngka ïong phi le ngam bam ka. Katba te 26 tylli kini ki mat ko kre 5 snem. Mem jingeh ïa nga u pynpoi ïa kini ki jingemkam ïong phi u paidbah sha phi kam to sa u poi ko. Te katba te ha kini ki janmiet dei wa e khublei ïa ka dorbar chnong Deiñ Shlalu wa e ïa nga kini ka lad u wan ha kini ki chnong ïong phi. Ïa phi lang waroh ki paidbah nongshong shnong ki dei ïa wan ap ki wa ïa wan sñiaw. Lai wan sha ïung. Dei tang hi, ha jingïatoh wa u pynduh pyndam hi ïa kani ka kam ïada ïa thied. Mano poi ki tawan ki candidate, mano e pisa ki phi, hin bai. Namar 5 snem dang ini por de bro bai ïa phi. E bai ka bor ki phi ni de. Te mano ka um ïoh phi ka chrai phi. Bitar phi. Ïa kita kiwa ïoh 50, 60, jan shi lak ar lak, da thied kari, da chna ïung chna sem. Ha, kita ki leader ko oi phi. I u paidbah na ru ïoh. Te ang e da jumba. Te ham ei lad de ini. Wa lada ei ki phi, him. Pynemkam, lada em sawdong phi ka la kyntait ka. Te kat i ka vote ïong phi, rai di wa man rai rangbah. Di wa sngewthuh phi ka hok ïong phi. Mo chah kheiñ lang phi, kam wa man. Ini da dep khana phi wi parong, i tai wa pung tip em ka wi ka jingjia wa sa pamik bha. Ïa mi kita ki leader rew rew na wa pung wa khut. Wa khut minister ïa kheiñ vote. Te i ka vote ha wa pung em wa 1700 tam em. Te mano poi te ha ïung ïa kheiñ vote ki, dei te to na me ka no ne, lo A ong 20, lo B ong 50, lo K ong 100, u M ong 300, mano kheiñ ki ka te vote, mi 4000 vote. Sam? Ile mi 4000 vote. Wa nga le kam u ma, u ïong nga. U ma le kam u ïong nga. U tu le kam u ïong nga. Nong, te mi te vote 4000, te ong ite ki u heh sian, dei phi liwat sha u pung te, kheiñ sap ïa miat ne. Te wan biang. Te ïoh ki kam tu, ha pisa, kwah u ïa bun bun de, ïa kam, utai de ïong nga, utai de ïong nga, ong i. Te ham hoi, ham kwah de ïong chah kheiñ lang i. Lini mano poi, mano em inu inu ki wa kwah ro pynbeit, ong lada em kam, marmet, marmet. Me me ko te u jngai, ko te Shillong, ko te Secretariat, ko te thaw chung thaw sah ïong i, ha u lai ïa chempiu i. Me kam kitu ki ïurok, kitu ki jingpynbeit. Ha wa ïoh ki por ka kam man kate, nari nari ong i wa aria, aria e pisa ki. Tang cha cha wa ngai ki, e pisa ki ong dei lai excursion. Dei lai li ba picnic, lai dei lai ba dok lama. Chitom u mi da ki chnong ki thaw ïong i, ha u lai bylla chi chnong wa jngai jngai. Ïoh dap ïoh poi. Di wa khih wa khan i, di wa roi kate ka kamai ka jingpynteng ïong i, kate to wa em kam duh ha ka man bru long bru ïong i. Te ka rawam te, ha kani ka por pynput ïa u jingklam ïong nga. Sa shisien u kynmaw biang ka kani ka party wa nga ïeng ïa to, kate ka party wa ong i ka party ka sur ïong paidbah. Wa ong ïong phareng, ka Voice of the People Party. Te ka symbol ïong nga to ka prah. Ka khup lai i, i ka prah. Itu sngi 16 tarik ong ïoh pynbna, au ïoh ïa. Te sa ïa mrem ha. Ha katu ka 20 tarik ni bna ïa dep ïoh pynbna da u prah. Te kani ka prah te tip bad phi u khih ïa. Ka prah to ka wa u pynkhuid. Ka tiar u pynkhuid. Ïa u stait, ïa kitu ki mo, ïa kitu ki jakhlia ki wa ha ki symbe ki pynïang, ki khuid ki ba ngi. Te i wan ha kani ka election ngi, i dei kani ka prah u beh ïa kani ka bam sap ka bam phong. U beh ïa sa jngai. Um hoi u ïa ko. Te i ma kam chiti sa i cha thaiñ. Tuber ba than shiti, ju ong i hoi ruh, ju hoi ruh thait prah i. Wa hi leh u ni u prah, to u tiar wa ki ju beh i ïa ki bru ki wa thok ki wa jler na dorbar. I kata de man da em wa leh bakla i, te de ni te ni de bom de chok ju lathi. Hynrei dang i por wa heh na chwa, ki bru ki wa thlok, ki wa thlok, ki wa thok wa jler, ki wa man kita ki bru ar bar song thaw, ju beh ka dorbar ki prah. Ïoh la ki sa jngai ki bru stait, ki bru um hoi, um poi no ki. Te i la ïa ka bam sap ka bam phong, ïa ka jingum hoi, ka jingum poi, ha ka synshar ka khadar, da ka prah u pyrkhuid ka, ryngkat bad kine ki nongrim ki yong i, ha ka jinglam luti yong i. Te do ini don hi ki ktien ba kajam, khublei shibun ïa ka por ka jingïaishah ïa phi ha pyrdi ka jam i dai, Blai Kynrad u lang u shu phi ïoh ïa ka nang shait u dap u biang phi, ha ka kamai kajih yong phi, te ïa phone lynger kam ki paidbah nongshong shnong sha nga. Mano jop te dem te ni te ïoh poi biang ha shnong yong phi kam ki biang khrui ne te dem te ni ïoh i shna buit shna mudiai kam nu pynku kynrong i ïa ka shnong ka thaw yong phi. Te mut mlien sa kajak eh. Ka shnong khian ko em 200 vote, tip em nem em ne ko wei ka wan lip sia. Da bun ki shnong ko em hapoh 500 vote, pha ki leader leader eh, ju wan ra ki diki. Di candidate ko sia lane u lan pynsngewthuh lane u ïaklam ïa ki bru. Hynrei i wat shnong khian wat shnong heh ñiaw shiliang i re. Waroh u ïa pait i u ïoh jingmyntoi katkam wa toh sa u ïoh i na ka sorkar lem bad kita ki jingmyntoi u pher u pher. Do ni don i ktien u kajak khublei shibun shi jar mo. Khublei shibun ba ïa ki i mat.